perlok mentang ngadon hangni ngamut ban batai pi we udawai ya une udawai pe ulang ku usok krip tang bangam tip di keteng ayu nomor ba udon haki jaka ketokatne don haki jaka ba ngimyo ban wat ya une u penja so nomor ba une u sajme udon haki kendau lang ta umi kisok te une u kam kenrai bha umda buntan haki haman lagi jaka ndre don katokat ne ki jaka te ya une menta pe ngadang suwanra naklau bangau lik don kam benin tinggal lakum lap ya une we jadawai ngamut te lawan ra menta ngan sna dawai hakabat yade bat ki jingpang khlai ki ba pot khlai ki ba sniu khlai nang ta ngan sna ro dawai hakabat yade bat ki jingpang kansar te pe une ulong ku muso ulong ru ban bam anda ula ula ban u thiang ha ngai phi bang ha ti phila ban bam une ro ti phila ban sna dawai ro ha ka kom te ya une ngam tip ki khot keteng ayu rengang ngam tip keteng te saya khot keteng hima phila da ti itu ya une o kenja so pai une u kenja so u ya dai bhai ki ya kita ki arta ki jingpang kumbang labatai Jala dat menta udang long kham im umpat da i bha te da bam ru u hoj u long hi ban bam menta kodang im ru tang ba umpat da bang ha baik bun ha tang ba ulong dawai ba pakka ha wedai kitu ki bapang klai ki balak ot klai ba sniu klai nang ta kini ki bapang kansar te une ngamut ban thung ru bat ngamut ban sna dawai te lada don na pi ki bapang khlai ki bapang kansar ki kwa ban yo ika dawai ru pila ban wan ha kedukan jonga lane pila ban sukun haune nombar bangan aya pi menta ndai ar lai not riu san pra ndai not kanong biang ndai ar lai not riu san pra ndai not batladap don na pi ki bakwa bantip ya ki dawai lengba une u YouTube channel jonga banga batai pila ban suwan ya kendu ya nga pila ban wan tili nga nang banga yo ban batai apa ai pi namar ngam la ban batai bini hang ne ha YouTube ya ki bakwa bantip dawai ya ki kenja dawai kenbat ndrei ngakwa ba suwan ya kendu ya nga ke kublai sibun ngin saya siapa